kajing puli na kitab Ezekiel nang itu apa kelenong balai kusau berkat katway ada bekat riu trai blai ong kumne hakmi nga daladehi ngan yet ikilang brot jonga bat ngan wat iki kumbau nang syarai wat ialah kekenhun habakat tu kat ne kilang brot jong u kisya pensapret keleng kumca ru ngan wat ikilang brot jonga bat ngan sawan ya lambiang yaki neki jaka baro ha kiba kelasya pensapret ha kaca ka singilanot ka bedum dengan sasai yaki neki jaj ben riu bat ngan salum lang yaki nakiri bat ngan saya lambiang yaki syakari jongkihi bat ngan aibam yaki halor kilum ka Israel harut ki wadut bat habaro ki jaka basyong briu hakari ngan saya aibam yaki haki pentaplang babha bat haki ranap lum ka Israel kinlong ki jaka bam plang jongki hang ta kin susyong thaj hakadeu lang ni wajar ngam bat kin sabam haki pentaplang baplung halor kilum ka Israel ngadala dehi ngan salong unong syarai kilang brod jonga bat ngan penjat thaj iki uong utrai ublay ngan wat ya ki balaja bat ngan wan ya lambiang ya ki balasa kama ngan sop dawai ya ki bala mensau bat ngan pen khlan ki batolon bat ya ki basngaj bat ki bakhlan ngan sumar ngan psai ki hakahong kaketien jong utrai kasam arpulai utrai long nong syarai jonga omdoni ei bangan kerdu utrai long nong syarai jonga omdoni ei bangan kerdu kiba pengat bat kiba jerngam ki deulang ni ha kiba penjat thaj yenga harut ki bajajayu yalam yenga upen klanya ka mensium jonga utrai long nong syarai jonga omdoni ei bangan kerdu uyalam yenga kalenti kabadai na kabanca ka kerteng jong u wat lang adai ya ka them jong ka serngeu ka jingyap ngam ting jingma namar medon bat nga uding du jong me bat uding syarai jong me kin pen chngan yenga trai long nong syarai jonga omdani ei bangan kerdu mela pen kre jing bam yenga kmat kinong shun jonga me pen sle ya ka khali jonga da kompanyang ka khuri jonga kashlei utrai long nong syarai jonga omdani ei bangan kerdu shisha ka jing bha bat ka jing isn ei kin buat yanga boro shilenter ka jing em jonga ha ka yeng jong utrai hi ngan shong shilenter kisngi khlam kun utrai long nong syarai jonga omdani ei bangan kerdu ka jing pulian gospel ba khoi kat ku Lukas kalnong bakhat san ger khot lai hadu banyo uno na phi ubadon shispa tali gilang bron aldau ja no kawai naki uban om ino eki kendai po kendai hari kenja bat le yuat yakata kawai kabalaja hadu ba unda syam yaka bat endau la syam yaka uba yaka hala kiterpeng udah kemen bat habau la poi hayeng khwat iki parlok chung u bat iki marjan marpau ong haki to ya kemen bat nga na ba ngala syam mi kilang brot jonga kabalaja kaju korukom nga ong api omdon kajing kemen kabakam krau habneng namar wei unong pop ubah kala kabamut bat yaki kendai po kendai ngot kibahok kibom dan kam ya kajing kala kabamut ke gospel jong utrai